Hapdeng ke cingeki ke belayat mentala hendrusngi doba H ban siudor nonglang chairman ke Green Tech Foundation ban penbor ke Sorgar Jela ban pendu no ik cingtmu ban chnai cingtai halom pongdeng nakaliang ba perston tensong sembut menteri rangba ke Jela ha ke janmi khasau trek wi yong acha penriau ulami syekmat ban ai da ke cing pensyai habakran sigilak pasai khubor ba perston long balese ki khon samla ke Green Tech Foundation kipet tangi consent to establishment ke ai da ke Meghalaya State Pollution Control Board da ke bakdo bakidan rugi kendon ki basya wad ik cingtai besyirta hakate ke dolen nong lom bakadon ke arbenta ke wei ke umyam bersina penbhai ke orchid cha ke 5-star hotel ber ke wei pat halum pongdeng ketaban penitnat yaka hak baki nongan cho kai perthai kinyo ban lech kai pengan nolol kata ula airu ke kular ban omdan kanu ke cingtai ke bane syirta hakate ke dolen nong bat ong banang ni syakmat kinthongi ki ding sentiu eubi hakate ke caka na try kini ki kon samla let's say ki pek ya katuka ka permission ka banakaliang ka pollution control board ka ai consent to establish markidon kitu ki kendon katu kani kiba kasya what iki permanent structure hapo lumpong de nama kadon arbenta kanika construction kawe kadai hapo umyang lek kabadai ya katu ka ong ka orchid hotel ka existing one ka bangin sa reconstruct siya ban berkenal sa 5-star hotel bat ka arpat ban beautify ya utu ulum pongdeng ba unlong way na kilom ubaki Torres nakaleng saudong kering dia wat na po kejelajong lu kila ban bekai kila ban lek shokai kila ban lek pentingan yeladi kila ban lek enjoy ya ka scenery ya ka jing internet ya ka jing pengat jong ka tuka jaga te ka bang akwa ban stress hang ne kalong ya ka ne issue ka ba ki kon samla ki lek ki persya bat ki syakhan haduk ka ne ka sengi ka bangta ha ka bidai bat ka tu ya ka project jong ko lumpong de te ngakwa bat keren ka syai hang ne kalong ba ngin num don ka no ka permanent structure let's say ki base page kung mga OIP ya kato ka consent to establish kan mau ba kan no ka consent to establish ka ba ai ka pollution control board kani kadai ka belum provisional pide ban page ru ki kendon ki badon tu nama don de ki kendon nama haka bakatu kebenta ka baar bat final kandon pada saka consent to operate kemenengkong consent to establish but kabaar consent to operate te hakatu ka kendon kabaka pollution control board ka ai kidon ki kendon ter kaba la apply lut ya ka environment act haka environment act kidon lut ki kenjenit kiba kadai ka blueprint kabang ngimla van penkeng ya kani ka environment act kaba la pas da ka parliament bat ka bala pentrekam da ka sarkar India bat mangi ki sarkar jelaru ni haban board renti ya kini ki kendon tina kata kadau ngakwa biang bat pisyai hakani ka por baki padba ki sotu bakani ka issue jong kalung pongdeng kaba ki kun samla hadung tak syakhan ngakwa bantong ba ngikula ba kan numdon kanu kaji penjot ya ki klaw ya ki betap kaji penjot ya ki deng ki set henre hakajaka kata ngin beautify penban ngin nang thung susu ngin nak pen itenar susu dalor bakala itenar kata kalong tik kum ka watslek ka bangatrai ka watslek la dipipai si post na mensua bat kane ka bamunta kal ayat herba kala ba tengi kwa ban replicate ba ngin le kumju yaki program ki activities hak bay day bat katika lumpong den bangin nang pen itenar susu
bat nginang thung susu ya kiding nginang pen internet susu kiding ki badon sentiu ki basma obi ki ba pit ka babiang kenang ba komong ong ip kan ni kan long ka way na ka destination ka ba ki turis ki mantu kata ka de ka beta ka ban nungkong ka bangakwa ban pusai kedar na kaliang jong sarkar ha ka bidai pat bat ka di investment ka ba ka sarkar klai sign agreement na ka benta badon ka di ka 5-star hotel namat dan tek ki pesuh tu paklabat tek ngi kum snow day ki ba ong balengit penbuon ya ka ki 5-star hotel ngan chu ai nuksa yam tangi don tang arteli ki neki hotel ki ba kampau hapo shilo ka benukong ka de kamarit bat ka baar ka de ka bibata bat ngan ya thu ya pi hadin bengla dep ya ka te project bat ndai tang hadin bala implement la penlong bakan trekam kini ki artillery project ka benung kong ka direct benefit lani ke jingmentoi ka bangiyok kum ke jala kalong ba ngila bantung kam tung jam ya ki kon samla la jong ki ba ki pas ya kini ki line jo ki ba per nak leng saudong jo ke jala jongi ban akwa ban tu ipi kumba nyau po 100% ki ba trei menta hakini ki atli hotel lar pi kwa sno ba ban nei verify kumba nyau 100% ki de ki kon sama kan thei ba chenang ki ba pas ya ki line ki ba per ki ba yede bat kakam jong ki 5-star hotel te kan ni kala along ka we ki jingku ka bangi create ya ka employment nam ta ki kon samla bat ngayo i ba man ka snem ki ba bun ki kon samla kan thei ba chila ki ba mi ru shabar ki ba le shabar ba ban puli yakini ki line ki ba per ha ki ba dei ba ko homestay ya ki ba dei ba ki hotel ki ba per ki jing puli ki joki te ka jing kwa jongi da ko sarkar ko lomba ni kwa pa de ban create ya ke employment opportunity hapo ka jalan jo nak da ngopi da ka bengi perkat ya kini ni soto bala dengan la bat pendet ya kini ki project nyau % prapo persen dan poi kapor ba 100% nila ban tung kam tung jam ya kini ki kon samna jumi ki balik puli ya kini ki lain ki ba per kelen saudo pediang se ya ki percaya namar belayu namar ndei ba ong ba ngi badon ko sarkar ngi kwa an penjot ya kemarin nang tala digi kwa makanaru ngi mlate namar ka an gadon ka high court ka don ka court ka don ka judiciary ka don nang ta bakalatiak ngau pi ka basuk ka PIL badon te kamdei ka basuk le pi om ka jaka jo ka sarkar ne ka jaka jo ki simet ne ngau pi kamdei ka basuk ban su ong bet bangin ya le kat bomon kamdei kumta kane de ka juk ka ba thamai bat kham tam mangi hamegala ni kwa sisya ban preserve baka environment kan long ka bapit ka babiang hapo ka jala meglan bat kan ni kan long ka jim toy ru yiki pateng yiki khon ki ksi ku jongi la sai la sgi kin im suk kin im sai na kwa ban kentu ba ngila pensai ten rei la de pidon ka jing thut hang de hang tai ka ba pidang ton kam su ka jing kham jongi ka pli na kwa ban ong ta kata ka jing kham jongi ka pli ba phi kwa chu jing sai ni nak ai chu jing sai le phi kwa ban ong ba ai writing ngin ai pin writing ka don ka bal adong lepate nei ban pen mi isu ngasko kata ka de bedun kame te ngasko bara ngasko ban bat kerpat ya kini ki kon sama perkat namar ba bale ba pin chu sat kan bale ba pin chu tom kai ya kamet la jom namar ba ka ka ba phi ang nuot ngiru hang ni shuaban take up ya kan project ngila don kata ka jik tubu bangi kwa ban attend ye kini concerns boro ban attend ye kini ki issue boro kenang ba mdei ban ong ba ngisu mut big blind tang bala wanra kata ka 5-star hotel misalnya shu ya ka mau ya ka ding misalnya shu ya ka misalnya shu ya ka lek kipung leni kijing im haka dokha la kijing im haki pung la ni heki wa kom ta te ngi nga so ban ong ba nga nakaliang jongai ngi so ban ong ba
lakom no gumuru kidai ban perkam ya kane ke jing percaya bat kidai ban pediang lu ya kane ke jing percaya na kalian jongi ko sarkar ngingim khang ke jing khang bani kundu ndai bangi khang lada ki kwa manu manuru banyi kendu ngilong ri banyi kendu namar ba kaladon kapor kabangi ngila ai ke direction Xiao DC au khot invite bani kren ten na kimle ten na ka daw no pi ngasu ai kan ku bor bangi na kale sarkar la de don ka do gi su na lor bangi la pen sai phim sko thu phim sai le ni phim pat phidang alfatin ka jing khang ka ple na ka benta ban ya kren khnang ba kin dai sai ba kin da sko thu ba ban ba ki pai ba ro kin sai kin sko thu ba mut ban ong tang ba de ka project sarkar ka bangin su ai lai lan ba phin le kan ba mon ki don ki kendon ba mong ki kendon man ta haka environmental acts ki don bon ki kendon kum no ban le nang ta la phi ong ki pen klem de ki don bon ki kendon ki ba haka fresh act kala kren sha phila ban pen klem we uding phila ban thung ba de shi phok santali ki an bro ki don te kabangim la ngak pi la phi ong ki simet ne la phi ong ki project jo ko sarkar ne la phi ong ki project jo ki company ne ngim la ban long outlaw le ne ban ong ban ya sabar jong ki ki an bat kham tam hakan ka juk ka mamta mano bang lo concern ya environment barok ni lo concern na ka daw ngak pi ngi ha bangi sina surok kamut benong kakut tang besina surok nrei ngi le kum nungi penrung di program baharul rusrok in thungde khnang ba balayu ban precept la de ban pen klan shu ya kanika environment bat ya kanika greenery hapo ajela jong ina marba balai kitut kitoris na tang yatip ba ke jingwan kitoris chapo megala ke benungkong namar bagi yoi ya ki greenery saudong jong ke jela jongi nang ta kajing ibang kajing itiang piong kawa kaksa kalu kadi tengi kwa ban nang pen ha susu ban ikwa ban preserve lani ban pentikena bang himde ban penjot pathat ya kadika spak kabo beli trai kena ulakurku Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya